Girish Bakuit, Tongin Duwai, Nagabinda, Kajinkoi, Jinkia, Jong, release one car. Niduai Nagabinda Ka Jingdumu, Jungi Saima, Simyong, Banshna, Yakiying, Temai, Duai Nagabinda, Kajinkoi, Jinkia, Jong Kong, Beatrice. Lai spa, lai pondru. Shaduan trying in Kiring God Badu. Shaduan trying in Kiring God Badu. Dajinya makul badu indoka iayu. Shaduan trying Kiring God Badu. Kohimen ko para tongin sngangu ya wajisu nagabinda ga kasngi kabakrao namar kasngi burom janga donur bakuit tam jungu jisu banginang duai kerpang nagabinda ga jinga ebaro lemba ga kasngi burom janga donur bakuit tam jungu jisu baka jingang nur jungi kalang ga basizo habau jisu kalelang bat ka jingi jungi Nginang ay tiru ya ki bapang ibashitam iduai nagabinda ka Bible Convention la shahi kasngi iduai ru nagabinda ka ri India nagabinda ka government batimai balong ka government baburom ya baro ki jait penriu baro kiniam ha kerteng upa baru kon baru men sim bakuit ka jinga e jungu trai jungi Jesus Christ Bat ka jingir jungu play, lem bat ka jingir silak jungu men siem bakuit, kindon, rengkat bat pi barra. Rengkat bat kiru. Ko himan ko para to ngin sangesh por ben ko slai hala ka donur ka men siem jungi. Nagabinda ki pop barra ki bangilele, kamdame, ye ki pop barra persha ka jingir ublay, sha ka jinglong blay jungu blay. Eki por ngila artatin, eki por bangi pintalot, eki jingi men siem jungi, Haka bakongo ya ka jingkwa jangado tongin karpad ya jisu ban pen kud ingi dakas namba kardor ka jungu jisu be I haka ne ka sngi buram jangado nur ba kuit tam jame map yangi site kud yangi pen klein ya ga do nur jangi bakalang bakuit kum ka donu jame nga pala hau play badan por baro bade happy ko himen ko para bangalale pop shibun da ki jim prakat da ki din da ki kam da ki jingle klet da ka jingle pala janga da ka jingle pala janga da ka jingle pala bakra e janga namar kata akar pahadiya kamaria bakuit kabayai sa ka tisoti ya ki angel bat kiri kuin badia pi ko himmen ko para banduai na gabinda janga how try ublay jungi ublay badon por baro nis ne yangi padandala mapi ge pop jungi unyalam yangi shaga jingi bam jikut Good try to
ngin nia duvai. Haganega sngi buram janga donur bakwit tamu Jisu. Nginang vanra ha shaka donur Jisu yaga jingang nur jangi bara. Ka jing tumu jangi bara. Ka jimpang jing shitam. Dap daga jingi du Chris. Ngin iyo job halar ka jing talar jangi bara. Giduai do naga benda ka Bible convention la shahai ka sngi. Pa baharo ki bawan shimenda. Kini mahad yaga jingir ka jangu Chris. To ai ngi karpad ko bleba don bor barra ba yangi ki bas ngau krau ha ka donu jangu kun by eat jamme but ki bakin mau ya ki jingkar ko ba krau janga jingi jangu yangi yan pelong yangi ki babit dor ben pediang ya ka jinga e ka basle nagata ka tolong beneng jangi jingais born dau trai jangi Jesu Kristu kun jamme uba imbat sen sha ranka badme Haga jingelang kawai jungamin siyem bakuin ublay junam la junam. Amen. Kajimpulan na kitab Hosea noi tulupa. Kumne uang utrai manbau Israel udang kunlung ngala it yau bat na Egypt ngala khot no yau Yau kun jonga, day mga ubalahikai yaki Ephraim baniyay, ngalara yaki hakik sangti jonga, henrei kim shem latip ba ngalapan kia yaki, ngalaring yaki daki telai jongka jing sngausan ay, daki kenjeri jongka jing it, bat ngala kelalong haki kum uta, ubara yau kunlung hadu kingap jong u. Bat ngalangu hadu haki bat ngalapsa yaki. Kadok nut jonga kalaleng a hapo jonga. Kajing sngausan e jonga. Kanang kam krau ban kam melung. Nganom aili ya kajing bitar basir ke jonga. Nganom penjot cu ya ka Ephraim naba ngalong ublay om ubriu. Ubakhuit hapadeng jongpi. Bat ngan omwan ban penjot. Kaktian jong utrai. Isango yau lei. Bandru spa laipo. Ngai ngo ya me kendra. Jing ya ro yu trai na mar ki kampel
Kajing pulih na kashiti pakoj jong Paulus pakoj sa Kristan ha Ephesus. Kalnong kabalay kat khot kapapara ter hado kat kindai. Ko para hanga langalong ubarit tam na pedeng kiri khoj baro. La aya kajingai ban ya lap ha kijentil ya kispa bom la syempang jong ukris. Bad ban pensyai ha kibriu baro. Bakin tip ka ka sandor jong kajing maya. Ya kabalabure na do bom chikot ha ublay ubalathau ya ki baro. Ba kumta lengba kabalang endupen pau menta ya kajing stat kababon sertap jong ublay. Ha ki bors bad ki bor ba jong ki beneng. Kane kalong katkum kajing temu bom chikot ya kaba ula pendep ha ukris Jesu utrai jungi. Ha uba ngidon kajing sengau silor bad kajing sengau singan ban ya janda kajing ngai jungi ha u. Ngadem krum lagi khosiu hakamat ukpa. Na uba la jer kerteng yaman lagi jaj ha beneng bad ha kendeu. Bakat kum kispa jong kabu rom jong u en ai happy. Ba en pen klan da kabor jong umen sem jong u ya uta ubriu uba syapo. Ba ukres unsyong sa hakido nor jong pi da kacingej. Ba ma pi ya ki ba lepen so thet ba pen syong tenrai ha kacing i. Pindon ya kabor ban syempang lembat kiru khoj baro. Ka ka pen kiang bat kalenter ka kenjang bat kacing jeliu. Bat ban tip ya kacing i jong ukres ka papalat liam ya kacing tip baro. Kanang ba en pendap ya pi da baro kacing pura jong ublay. Kaktin jong utrai. Hallelujah. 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 Kalkor jonga kalong kapasok. Pagkajengkit jonga kapasting. Tuhikai nanga naba ngalong upa jamnut batu pas ngauret donut. Hallelujah. Hallelujah. Utrai undon reng ka bat pim. Kajimpuli naga gospel bakoit kat kum uya anis. Namarba kalade kasngi janga jimpen kare. Te kanang ban ailat bakimet kinsa halor kadim bana haka sabat. Namar kata aga sabat kalalong kasngi krao. Kiju kila leit pan nau Pilatus ba en kediano yaki kejat jonki. But ban weng no yaki. Kumdagi shipai kila leit bat kila kedia yaki kejat jongu baninkong. But sa yaki jonguta uway pat kibalasha sanarpana lembado. Henry enda kila wansha ujisu kila yo ba ulala yap. Kumda kim shim kedia yaki kejat jongu. Lajar kata uway na kishipai uladung yaka kurung jongu da usum. Ba shisendon la karsoy kasnam barka Uta ubala yo yakane ulasaki kasaki jongu kalong kabashisha. Badu bat uhi utip ba uyatu yaka jingshisha. Ba piro pindob ngay. Naba kine kie barra kelajia ba endo pinorlong yaka jingto. Enom kidia wat kawe ka shing jongu. Bat sa kawe pat ka jingto kaba kin ya pet ya uta oba kila dung. Ka gospel jong utrai. Kohimen kopara. Minta kasni.
kalong kasngi bakrau na kabinta jongi bat kalong kasngi buram janga donut bakuitam jangu jisu manusnem ngireke ya kasngi buram janga donut bakuitam ujisu bat kajing tumu janga jingrake ya kasngi buram janga donut bakuitam ujisu kalong bangin duai bangin aiti bangin pendemai ya ka jingim jongi badu Chris but ngin pediang ya ujisu kumu person haba ngireke ya ka sngi buram janga donur bakuitam ujisu ngi baro ngitip kane kalonga jingang nur jongu jisu nangi iwai pa iwai lem komta ujisu unom pinpau yalade Shaka Margaret Maria Alakok Bakandup Hikai Bakandup Pinbriang Yaka nega jingri bale Shaka parte barokawe Ka jingang nu jungu Jesu Christ Ka jing trang junga donu jungu Jesu Christ kalong Baru ki banget kin wan shaka donu jungu Kumbangila yusngo naka gospel mindakasngi Kin sa peit Sha ubala shadum shaka donut baladum bakin peit shaka donut jongu Jesu but haba ushipai uladum yaka krum jongu Jesu Christ kaneru kalong ban pindat yaka jingto bakoin ka saindur jongu bale kanamba ngindupla ban pei shaka ta ka donut bala shadum da usum namar omdeng ishu peit shakataka donut shakataka krum Henry habangi peit ngideben kin mau ngideben yo I yaka batka snam kabam mi nakataka donut nakataka krum namar kade lempa kataka batka snam balam mi naka donut jungu Jesu ngidang yo jingim ngidang yo jingkuin ngidang yo jimpenim ngidang yo jingkarmen Bad kataka donut kalong kaba kongsan kataka donut kalong kaba kamkoin bad de lempake jingshania hakane ka donut ngiru nginyo yaka donut kaba koin nagataka daw ngiyong sacred heart haka fareng ngiyong sacred heart ka donut jongu Jesu kalong sacred heart donut bakuitam Haba uno buryo kano kaburyo bastang ban eat yakane ka donu jungu Jesu makiru kinyo yaka donu kabakuin yaka sacred heart kalem kane ka sacred heart ngimla ban poisha bane ngiru ngidon kam sacred heart ngiru ngidon kam donu kabakuin kumno ngila ban yo donu kabakuin Kade lempa ke jimpuson yaka donut bakuitam jongo Jesu. Lempa ke jimpeit, lempa ke jingwan, lempa ke jingaiti jongi shaka donut bakuitam jongo Jesu nginyo yaka jinglong ka bakuit. But habangi kren shapanga donut ngimde ban sakut marwe haka donut. Ngimde ben mudur habangi ong kasngi buram janga donut bakuitam jongo Jesu Christ ngimde ben sakut hakata ka dur janga donut Henry bale ka balangka terwa hangi yakane kasngi buram bale u Jesu la pinbaw yala de da ka donut jongo namarba u Jesu ukwa ban hikayangi de lemba ka jingshania tilli tillanya u Jesu But de lemba ke jingai tilo jongi hau Jesu. But de lemba ke jimpediang pura ya Jesu ha ke jingim jongi ngila ban yo mad ya ke jinglong jonga bane. Ka donur ba kuitam jongo Jesu kaya rap yang iwe pa iwe banlongi kun jonga bane. But kumjuru haba Jesu o pinitu yalade shaka jinkordo naga shapanga jinkordor janga donur bakuitam jongu ula on baro ke jinge janga perte baro ke jingjinjar janga perte baro ke jingsos I janga perte baro ke jingma kaba kibru ki yakandu haka perte kala ban lai luid habangi shania haka donu jongu Jesu kaba mod habangi piam ya Jesu
habangi id ya Jesu namar u Jesu ulong ubrio ulong ublay ha ka jinglong ubrio jongu udon ka jing snow udon ka donut udon ka jimut udon ka met bad udon lut nadong shadong kumba mangi ki briungi don kabamut u Jesu upediang ya ka jing tolot jongi u Jesu upediang ya ka jing sausi jongi u Jesu upediang ya ka jing jenjar jongi u Jesu upediang ya ka jing long jongi baro ha ka donut jongu Nagataka daw ka jingriu balesha ka donut bakwit tamu Jesu kalong ka jingi jongi badu Chris jingi jongi badu bale bad ka jingai ti ya ka jingem jongi sha ka jimpe jongo bale nagataka daw u Jesu kot yangi u kro yangi da ka donut dei nagataka daw u no brio kano ka brio badon ka jingriu balesha ka donut bakwit tam jongu Jesu kinyo ya kane ka jingeta ha ka jingem jongi ni shaid bu ya ka dur jonga donur bakwit tam jongu Jesu ha ka inga sem jongi ha ki ying jongi don ki ba pin ki ket ya ka donur bakwit tam jongu Jesu manusnem ha ka ying jongi ha ki inga sem jongi kai ka ta ka jingmur ngidang pentima ya ka jingede jongu Jesu ngidang aiti ya ki inga sem jongi sha ka jimpe jongu Jesu ngidang aiti ya ki jingjen jar baro jongi sha ka jimpe jongu bad ka jingi jongu Chris bad ngidang aiti penkantang ya ka jingim jongi baro kawe sha ka ne ka bor jongu Jesu sha ka ne ka jimpe jongu Chris bad habang ipe sha ka ta ka donur bala sha dung nginang yo jingaye bad ngin ha ka jing sausi jongi kan kala sha ka jing kamen ka jing jenjar jongi ka kala sha ka jing ngain badu Chris bad ka jimpenim Jesu wanra e ka jimpenim naga benda jongi namar uble udang it ya ka perte ka donu jongu Jesu Chris ka penkan mau yangi barabor uble udon ka jingit ka bapalat yangi Nagataga daw ko himan ko para ngide bandon ka jingri balay bat ka jingit kerpang sya ka donur bakwit tam Jesu Christ bat kumjuru ngide bandon ka jimmerlin ha ka mensiam jongi ban kindiu ket ya ka donur bakwit tam jongu Jesu ha ki inga sem jongi manus nem ngide ban pendimai kabamod ngi pendimai ya ka jingya de jongi badu Christ ngi pendimai ka jingim jongi badu Christ ngi pendimai ya ka jingye jongi badu Christ ayu Jesu nang kerku kerdo yangi vai pai vai unam pensole shushu yangi lemba ka jingit ka jongu kamdame ha ka ne ka sngi borom jonga donut bakwit tam jongu Christ Jesu ba it kerku kerdo yangi pensle yangi bangin dup la ban it shirhem yame bad lemba ka ne ka sngi borom jonga donut bakwit tam jame kerku kerdo yangi baro yaki bapang yaki bashitam yaki bajinjar yaki badu jingkermen yaki batalat jinget ay bakinang ki shirhem haka jingit bat ka jing shakri ba yame en ya ro ya utrai Jesus Christ amen thangin plai ka jinget ka jungi nganget hau play pa padan thor baro nang thau kaning bat kido Padahal Jesus Kristus weju utai jungi yau bala puna mensem bakwit yau bala kana ka Maria tesuti yau bala share ben po Pontius Pilatus la sanat na yavu la yam la tep yavu la hiasha ki beya haga sni ka balai la mi pan le ki beya la kyu shabening ushang shakamon blai pa badan thor baro nang ta unwan pa ben bishari ki beyim bat ki beya Nangit mensiam bakuit, haga balang Katolik bakuit, haga jingesulam kirikuit, haga jimap ikipop, haga jimipat kadok, haga jingim bam jikut. Amen. Shimen bat shimen sim, O Jesu Sutrai, irahame kokpa, lajina yuku kawan.
ya duai ko himen ko para baga jingkenia jonga ba jumpi kan long ka ba priang hon hau blei upa ba don bor barro to try padeng sekinya nak di sumpi nak benta ka singero ko pura makerte ka sumu ka jimunto yengi berkapalang baku sumu bang ko wei to pe to kemi ko trai ngi karpad ya ka jingit ba omla shempang jonga donur jongukun bayit jamme kramba kat ka ba ngiterwa kan long ka jingai ka ba me priang hon but kan long ka jimpen biang naga binda ki pop jangi da u Chris utrai jangim amen utrai undon reng ka bat pim ringka bakir token tiu yala ki donut tiu ki shao try tongina ingu ya utrai u blei jangim somo bakadei da shisha kalong ka ba shang hok bat ka badai kadai te jangi bat ka jimpenim yangi hamalla ka por bat ka jaka bana ingu yame ko kenran ko pa ba koit ko blei ba don bor bat bam jik da utrai jangi u Jesus Christ uba enda lasdin ya u halor ka dim pana ulaiti ala de naga binda jangi da ga jingi ba perla badula play ya ga snam bat ka nala ka krung bala penang ka temei janga sakramen janga bala kramba enda la kring shaka donut bala pli jungu nang penim baro kin yo bantong da ka jinkamen na ki pong janga jimpenim bat kumda rengat bat baro ki angel bat ki rikuit ngia ro yame kad ba klem sange ngi pen bana tongin duwai bangin dup yos asasin ya ka jimban slet mai jung men siam bakuit bandup ye shirhem ya jisu kam dame hakane ka sungi buram jung donur bakuit tam jung jisu babar mangi ngin bratli ala de shakane ka donur ka bakuit bamangi ru ngin long ka we badu Chris lempa ka jingwan hia jung men siam bakuit dashisha melong bakuit kotrai katame jong ka jingkui barom namar katangi karpadia me topen kuit pen kantang yakini ki jing tarwa jangi da ka bappa ya umen siem jame kum ga umje halo jangi bakin kerlalong yangi kamet barkasnam jangotrai jangi u Jesus Christ ha kapor baladino yavu badala ka mons nobha ula pediang ya ka jingsha shitam ula shim ya oppo bada ka baingu yame ula kedia yavu badula ai halage senran u ong to shim bato bam na kane pi barro nemar kane kalong ka medjanga ya ka banaiti naga benda jumpi Hakaju keru kamenda lalaya bam ula shim ya ka kuri bada ka baingu biang yame ula ai ya ka halage senran u ong to shim bat di na kane pi barro na mar kane kalong ka kuri jangas nam janga jutang batte mai bad bam jikut ya ka ba en pen mi naga benda jambi bad naga benda ki babun naga benda ka jimma ya ki pop to le ya kane ban kan mau ya ngam
ko snam bakardor jango Chris pen kuit yangi pen kuit yak men siam hadem pen kuit pen kia yaki bapangi bashitam yada yangi nau bamen ka jimaya jong ka jinge Sin bagi bam yune bagi dina gane kakuri ngiben benaga jing yap jong me kotrai that hadu menwan namar kata ngi ke pen menda ya ka jingia bad ka jimmi pa jango ngi tarwa hame go traya upu janga jingim bad ya ka kuri janga jim penim ngi da ai ngu aidem namar mela new yangi ki ba bet men yang hakama jamme bad ben shakriya me da ka bas nge verit ngi kar padi me bangi ke bayo benda hakamet bad as nam okris ngin long ke bela penyat le kawe da omen siem bakoi taken mau ko traya kabalang jamme kabala priyang hasatala ka perthe but to penjana ya ka ha ka jingir rengkat bado Francis upaba ko jangi wilbert marwenu bishop jangi but bahar ki lingdo but ki rinium taken mau lemro ye ki himmen ki parashin rang but kinde ki bala yotia da ka bakar men ya ga jimmi pat but ya baro ke bla kalat no ha ga jingisne jamme top diang ye ki shaga jing shai ka kama jamme to isene yangi barongi kar padia me barenghat bat kamaria te so de bakoi ka kami jango bale u jasa bakudo kurim janga ki apostol bakoi u Francis de Sales bakoi but baru ki rikoit ke bela pensa ba ye me pateng la pateng ngilong ki ba bit men yo bindalem ha ke jingim bam chikut but bangini robert pindan boram ye me da u kon jamme o Jesu Christ Dawu lembadu badhawu Kalong hameyu bleyu pabadan bor Haka jingelang kawe jingumen sembakut Barok burambat ka jingiaro Junom la junom ko himmen ko para haganega sngi buram janga donur ba koitam jango Jesu haganega sngi buram janga jingi jango blai upa jingi jango blai ukon jingi jango blai men siam ba koit ginangai ti aga jingang nur jangi aga jing tumo jangi ba ro ba ngindup dap da ka ju kanega bor naga donur ba koitam jango Jesu ginang wan raru ya ka Bible convention ka bala shai gasngi but ba ki kun gi ba wan ban snap ya ka tinu trai but ban duai Ngiduai ru nagabinda kari India, ngiduai nagabinda baro ki bapangi beshitam. Ko pa jangim, baha bening kalong ka bakul ka kerteng jame. Kanwan ka hima jame, kalong ka mon jame. Hakin daw kung baha bening. To ay ang iminda ka jimbam jangi, kabaha dagasngi. Patamap yang ikreng hang jangi. Kumbangi ru imap yaga beles niyo yangi. Padwat elam yang isya ka jimpen shay. Henry tapalait yang inaga basiniyo. Topelait yang ingi karpat ko try nagi jing seniyo barro. Haga jing spoon jamme, to ai jing sub jing sign haga sngi jangi. Knamba daga jing rap ka jing sne jamme. Ngi light baro bo naga pop, but ngi yo jing da nagi jing jinjar barro. Kat bangi dang ap kemelindi haga jingarmen bakui, but ka jing wan pa jungunong penim jangi u Jesu Christ. Mama ka jome ka lam hima, ka jome ka bo ka buram. Kotrai Jesu Christ me ubela ong haki apostol jamme ka jingsuk ngai happy ka jingsuk janga nga ai happy wat pe de ki pop jangi Henry ya ka jinge janga balang jamme bad ha ka jingspon jamme tai ha ka ya ka jingsuk bad ka jingyat le kawe kat kum ga mon jamme mame uba im bad basensha junom la junom amen ka jingsuk kotrai Kandon barabor rengka bat pim dap daga jingedo Christ tongin yai ngo markeliang
Hakumi ukun lambro jungo blay. Hakumi ubaket no kapop junga porte. Sukito ki balakot shaga jinga wai jungo ukun lambrot. Hembre shunga katin bat pensim junga gasa kiaki. Jingis board jami hakaba malapin kanang yangi is no mo yami nagaminda ganiga sniburam janga donur bakwit tam jami but mela ai hangi naga do jami naga snap jami bangindup laban bam gindup laban di gindup laban yo jingim oji sabiyet karko kardo ya maro girgi kon ke bashim benda haganiga mas bakwoi ke belayo pediak yami haga communion minsiam ke latrang yami ke la yed yami kila mane yami jisu bayit tese halor bao rogini ki kon ke bashim menda agane ga mas bakoi daga jinga e ka bakar pang na ka dodo jame bangin do roy haga jingi haga jing shakri bashir hem yami jisu bayit karko kardoro ya bao rogi kon ke bashim menda na jingai na ki inga sem jongi karko kardo ya ki bapangi bashita ke bashim menda haga batia pang haga jing tia jongi karko kardo
yaki me i di pangit kardo yaki bapang ki bashitam kardo yaki kelong kena baro kardo yaki inga sem jongi ki bapdiang ya me menda lemba kane ki yung kerish bakoi ki bashimenda ha kane ka jingkoi kam koi bak jingles Nian bakabak koi kabakenta karko yaki menda ben slay yaki menda ben gandang yaki menda ben koi ben kia yaki menda hallelujah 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 Jesus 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 hallelujah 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 to ngin niat duwai to ai bakane ka sakrament jang jingit ko trai kan penrem yangi dak ding jang jingit bakentang kenapa dak basya kring barabor syaukur jame nginang ban itu yau haki himen ki para jangi da u kristo trai jangim utrai undon rengka bat pim ble badan bor baron karko yapi upa barukon baru men sim bakoit ya lesuk ban pen bana ya ka kubar bha janga jingir utrai shaki himen ki para jangi Sispa sang pulai. Kaburam aku pa berkuna mensimbok kuit. Dan nyoro yutra Yesus Kristus.